play pibaro ipinang sabhay pi sa piyit kami pagkikubor ba Kisipau tili kilong yang baduk jong kasnong nong serngan kabaha bakapen ursla community and rural development block kila sayong ngan bat kendet kumbayu tudong besan hadian bakila keno bakila syaweng no ya kikerteng ha kabor jong kablong ha kejengya keren ha kalai pau terek no pra ar hajar ar puai bat kini kibesya pendu banyo ya skim PMAY kila keno baya kikerteng jong kila weng no da ka office u BDO da ka jingtho balapha da uwei upriye ubasukam rang basnong unujor sumer urang basnong uba pusan nongkron ulapen pau bakani ka jingle ka blok kadai ka kambom la ban pediang ka basusem bat pediang ya ka jingtho balapha unujor sumer ban weng no eki kerteng jong ki balami kerteng banyo ya kan ye ka skim snayeng ha ka jo ka por u president ke HYC riwar mingi uba Edmond Khongai ula ong bakaseng kan ya syakhamat ban pentikna bakini ki shiphongut na kilong yang badok kemdai ban sya pendu ya ka hok jongki akar pundai tarik bunai bonreu arah jarfau haba tilek ban ujor yakini ki barok ki jingsha ot benjo bili pai ba nang sungsnang si nakaliang penban ke office jong video mo bila keren kikintin lesi kiba sengulengo kaba kini kiba pli ki try hok kilek ong bangila penbiang ya kita ki mau ya kita ki ding ya kita ki siap nilai persiang ban kersau katuk kan nek namun ya rep no lasi akren penban hana wa ong pim jude ban krek lupa ya ka bandangwan le kumbagalong ni ha sinong jengi ba ladang imut ban sinayeng kesimpa ada kan riu nyos nem imut ban penlang ya kita kitian nama biru ke baduk tikai ke banyu don kam kalong ba ni kwa lesi na kinong tei kam surkar ke beri kita syakri jonga jongki syakri jong ki pai ba pin simcha ba pin pek lesi nang ba kini ki try hok kinyo ela kata ka hok ka ba ki dawa katrai kerteng nakane ka kam ka unga ya kendue kan tia te em kata ka mesem ka ba unga em ka jing dom piten ngapat ka jing sosi beleng ino ba une unujor sumer su thombe nyu su lebe nyu su jibe nyu nai te na kata ka dau unga dukan seng bong penmi akan ka media bong keren na kata ka jing hunga ham sem ba nade ning kong ba mangan akan kelis daye ngahatian haying dorbar te ndala de yeng dor bala em ka kerteng te unga la kemen nga te ndala kemen nga nata te la ya nya se to sene da kelinga na kito ki ba ma bong da thep lem na ka kerteng manga sebelum te la da ai nga ka pisa na ki hade arsen laisen la lu nya thrai ma ken no su nuhun ken na kata te penban ndala de kana ka por ti bong yo nga na kane kan ka skim ke bala ayo surkar ke bala bang surkar na bentaw yu baduk ko siliang usen siliang telap penban iba utei na blog ong une ba na pile la de pile tengah ala ka jong honga long kan ka jingle unujar sumer long ba jibe nyu te kene yin mo te jibe nyu te da jibe unai tele kum kan ka jam te wi te klem jing su ungat te na men ngat nu sok ngat ke na kan ka jingle me nga đây cái bài hôn không một cái gì ngay gần là nuôi giọt ông xong là cái đô lan tiền party là mắt ông lên con lại bisa ai bisa kan nyarap wati nyarap là cái gì nó ada bị sebelum nuôi giọt sumer man ông gila diri dulu teo ngah lengok te ada lạ ka ba ada long ka ba lạ kan nuôi giọt sumer teng la đom bang kelak benyok ni di sisa berok nda don kam than he ban batai manga dei ba kelak yawan hasnong kelak ban yo ilot ye barok te om dei ba meu breu utuklar bat u lor ni ya tang kini ki jajam rei bon ba hikam rei am da kwa ba pen pautan ya kita ki barok rei tang kita go bunu du jon và ngoài em cái hiểm những ba đây lại đi hiểm cái hình tung cái đèn ông cái hiểm hàng ngoài cái điếu vàng một sệ vàng à còn như đi làm cái thầy là cái hình và
kumba ong banu dei tang kata hai te halor jong kane ka jing sya dilit no na ka benta kaying baduk ka bala ai jing yarap khnang ka sarkar pedeng te pila ban yasaki menta halor ka jing sya keno hau neu nujor sumer ubakam yalade kum urang bak senong ba uong yangi kibala sya dilit namar ba ngilak biang kaying kasem ban bun jaj lu ki skim sarkar ngila de biok jing yarap te halor jong kata ula dilit ya kane ka bha bat ka hok jonga bangadei ban yo kane ka lat jing yarap ka skim baduk ka bala ai ka sarkar khnang bangan yo ban sina ka ying ka ba khambiang ka khamkop bangan lait na slap ul er te halor jong kane ngasngo lengo yaune ubriu unujor sumer ubala dilit tengap kapeni kane ba ula ibeng persya yangi namar ba ngilong kibriu kibabi kibom don kajing nang kajing tim bat kane kaying jonga ngaladei hok pan yo ya kaskin na ka sarkar kene ndrei ka ba kendit kalong ba unujor sumer udai unong sok sinong hangne ubalakam ya u ba udai kum urang ba sinong ndrei dei ulej ban dilit ya ka kerting jonga kapadai hok pan yo ya kata kaskim na ka sarkar pedeng ngadap dag jing sosi bat ka jing bitar ya unujor bat ka kenhun jong u kabalanun ban le ban ibeng ya ka hok jonga kabangadai ban yo te ngadap ru dag jing sngo lengo ya keyboard jong ka blok ibadai pej ya kane kaskim kabarang ngadai ban yo namar bakumno kinut ban dilit ya ka kerteng jonga klem dayo ya kasan nanga ka try kerteng kum uprang ru ubadai pej ya kane kaskim kumno haba uwan chane ban pej ya ka yeng ka bau upen sna hangne hasinong jongi uwan pej uwan kelin nangi kitray yeng ba nadai sisane em ban dilit ya ka kerteng jongan nak ni kaskim ndrai umwan ungej laka ngej kat ba uong une usumer unujor sumer ubakam nyala de kum urang bak sinong trayeng haga baningkong kiladon kajing kemen bat kajing sngosingan namar ya ka kerteng kejongki lapau hakalis lengba kalis ka bapha na po blok bat yakiru lawa yakani kalis ha ka yeng dorbar sinong ban pensisya ba kini kilong yeng kin sayo ya kani ka jingarap ban sina ya ka yeng ka jongki henry hadin kumba had menshim slam ki weng ha ka por ba kadang tray ba kani ka lockdown lani dang perking ba ka sarkar ya ki sinong bat ya ki pajba bakin wan mi sya ki office jong ka sarkar bat si kiway pat ki department jong ka sarkar hakaba yaki laweng haka arku kundai terek ubenai ban riu arjar arpau kane ka jingweng kendit jong u blok lani u blok development officer jong ka penursla sin ardi blok kalalong sisya kumbayu terong beseng ya kine kilong yeng kibadai hok ban yo ya kane ka jingrap ban sina ya ka yeng ka jongki hakane ka sinong nong serngan namar kumbang itip baka sinong serngan kadai ka sinong kabadang sadin bat kabadang bun kisnong bat kilong yeng ki baduk bat ki yeng ru ki bangi ikum ki yeng jong ki merat ki sem sniang sem masi bat sem kulai henry ka jingle jong kane jong une urang ba sinong ubaak ela de kum unong yalam sinong ha ka jing subu lang bat napo blok ngila banong kilaweng kendet yakini ki spau yeng tena ka sangi penrem jur ya kane ka jing weng ka jongki klem da pentip lane klem da pha kano ka jing pentip syakini kilong yeng henry anda kini kilong yeng haringkat ka jing elam jong urang ba sinong acting rong ba sinong ba menta ba puson nongkrot kila elet chopo blok anda kila pan ka jing tip lane ki wat yakini ki scheme habidai bat kane ka scheme yeng ki syampen ban ba laweng yakini ki sipau yeng Tikini ki sipo yeng menta
kumba ong ai fi mene kumba yu trong beseng namar ba kim shem la tip ya kanu ka khubor namar ba ha ko baning kong kasngi kitip ba kin sayo ya kani ka skim bat hadin kensan laweng yaki na kani kalis ka ba maki kidai ban yo ya la ka hok ka ba ka lajit da ka dor bar shinong te ka seng hi kayeng hakanong rim kum ya kini ki jat jingjia bat kini ki jat kies ni penrem ya ka office jong video ni penrem ya une urang ba sumer uba aku murang ba shinong namar ba ya kani ki jingjia hadu menta ngimpat jujia hakini ki shinong ki jongi namar ka jingweng ya kini ki longyeng ke bedai ban yo ya kani ka skim shana yeng hakani ki ngindang ya yo bnia ya kini ki jing ya kini ki jingle jong une video nginwat bnia hakini kisngi bat kini kitayo bandangwan kumno ban thaulat dan thaulenti ban penyo biang yakini kilong yeng yakini ki shpautli ki yelong yeng ki bala shaweng ha usnam ar haja ar phau ha katarik ka ba ar pukundai banai ban riu ha pedeng ka lockdown ka ba ka sarkar kamsha yaki pajba bakin wan shiki office dai hana kana daw ka jingle jong kane ka office jong video ka ba pendam penbitar yakinong song shinong namar kini kinong syong sinang hambapli hadin bakilayo ya ka jingtip bakin sayo ya kini ka skim kilalum ya kimau kila pelum ya ki siap ki jongki kumno bakin la ban yarap sisu ban pen skam ya kini ka jing sina ya ka yeng namar ba kinong kendong hi habakiyo ya kini ka lat jing yarap kida sedang ro ban sedang nalade kumno ban penlang ya kini ki siap kimau bat kiwe ki jing don kam haban sina yeng kenang ban kan yarap ya ki kam kloy bakin yo ya kani ka yeng penban ka jingle jong kani ka office kalong ka ba sngosi bat ka ba yurot ya ka hok jong kini ki long yeng da ka ba klemdon kono ka jing pentip dan ne klemdon kono ka jing tho ban pentip shorong ba shinong balaweng ya ki tat anda kini kitra yeng bat kirang ba shinong abakila limi syapo blok ki satep balaweng ya kerteng ke jongki tadai ne ka daw nakalyang ka seng ni maham yaune urang ba ubala le jubor ubalele kum urang ba shinong ban weng ya kini ki kerteng ban nakalyang kaseng hangne ngi kular ba nginom syong klikti nginyai budin ya kene kajing syaweng jong kini ki shinong ban ya kendu ya video jong ka penursla bat kum juru ban ya kendu ya ki bahalor nang bangin la ban pendrung biang ya kini ki shipau tuli kilong yeng hakani ka skim ka bala syaweng hakini ki kindat lani hau menshim senam namar kumbang itip ba mentau senam kilade ban shina ya kana kayeng henry kini ki yeng shipau tuli ki yeng kilayo ya kubor ka basungsi namar la weng ya ki nakani ka skim bat kumbang yo i ba habang layo rung sa kini ki shinong ngalap ba kini ki yeng ki dayhok ban yo ya kani ka skim namar kini ki tru yeng ki yeng i kilong ki yeng ki baduk ki barangli ki bateng-teng nakalyang ka yeng kimdon shu yo kopa kilasa kun swet ki im jing im tenthai te nakalyang hi ka seng ni penrem ya kani ka jingle jong ublok jong ka pen ursla bani penrem ru ya ka jingle jong uni u rang ba shinong bat ka kubor ka bangin pha menta kalong ba nakalyang hi ka seng gindang yai budin ya kane khnang ban penyo ya ka hok jong kine kilong yeng ki badai ban yo ya kani ka skim shina ya kani ka yeng baduk